MeghalayaPost.news. Ka Meghalaya Used Car Dealers. Wan sha ka Meghalaya Used Car Dealers kaba don ha Mawtrum Nongpoh, Ri Bhoi District. Ka jaka kaba phi lah ban thied, die bad kylliang ïa jan baroh ki jait kali ha ka dur kaba bieit. Ïa wan, ïa wan, ïa wan ban shim kabu bad ban phin ym babe. Na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah, phi lah ban phone ha kine ki number rum: 8132397111, lane 8794557660, lane 9366981255. Na ka daw ka jingleh mynthi ka sorkar jylla ban khot ïakren ïa ka jingangnud ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association hadien ka jingshong khlaiñ myngor bad ba ka sorkar kam shym la khot ïakren satia, ka la pynlong ïa katei ka association ban shim noh da ki lad jingïakhih bad kata ka long ban sangeh kamai noh ban kit ïa ki nongjngohkai pyrthei naduh ka 16 tarik u Nailur 2025 ha baroh ki jaka jngohkai pyrthei kiba don ha ka jylla. Ïa kane la pynpaw da u President ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, u Bah Rikaldinus Dohling, haba kren hynnin ka sngi sha ki lad pathai khubor ka jylla. Kumba la pynpaw da utei u nongïalam, la ong ba kane ka jingïakhih ne ka rai ban sangeh kamai ban kit ïa ki nongjngohkai pyrthei ka dei ka jingleh mynthi ka sorkar ban khot ïakren, ha kaba kum ka association ka la dep ruh ban shong khlaiñ myngor bad phewse ka sorkar haduh mynta ba la kut ka por kam shym la khot ïakren satia. U la kren shai ruh ba kane ka dei ka jingpyrshang ba nyngkong, la kan seisoh ne kam seisoh, bad na ka bynta ka jingbit jingbiang ki kali kamai tourist ka jylla, ka association ryngkat ki trai kali bad ki driver ki la shim ïa ka rai ban sangeh kamai naduh ka 16 tarik u Nailur 2025 ban pyrshah ïa ka jingleh mynthi ka sorkar. Ba ka association ka la dep ruh ban pynsngew ïa kane ka mat wat sha u Myntri Rangbah duh ka jylla, u Conrad K Sangma. Ai ka long ba hadien katto ka sngi kiba ngi la dep pynlong ïa kato ka jingshong khlaiñ myngor, kumba ngi la pyntip sha ka sorkar ba shi taïew ngin ai por. Ka jingai por ka sorkar ka long ba ngi la pynkut mynhynnin ka sngi. Te mynta ka sngi ka rai ka long ka ngi shong lang ki nongïalam bapher bapher hangne hapoh ka jingïalam jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Ka rai ka long ba ngin shim beit ïa kato ka lynti, ka long ba ngin buh ïa ka strike naduh 16 tarik mynta u bnai. Kiba ïahap beit kata ka strike kan dei beit tang ki tourist spot, ym sha kiwei pat ki jaka lane kine kiban ong ba na Guwahati Shillong mo. Kita ki lynti kin long kiba ïaid beit ïaid lynti, hynrei na ka liang jong ngi, ngi kum ki nongïalam jong ka nongñiah kali kamai ka Bri Hynñiewtrep, ngi la shim ïa ka rai beit ba ngin pynlong beit ka strike tang ha ki tourist spot khlem da buh por, tad haduh ba ka sorkar kan da khot ïa ngi, ngin sa peit pat da kawei ka lynti ba ngin ïaid shakhmat. Ba ïa kane ka strike mo, ïa kine ki kali mo, lehse kin wan ba ki kali nabar, phin ïa leh kumno pat? Kata ka jingrung ka jingmih ka long beit ba ngi ong ba ngin strike tang ïa ki kali ba nabar ka jylla, ym ïa ki trai jylla jong ngi. Hynrei kumba ngi ju ong ba ka por ngi pan ngi dawa ïa ka tourist spot ban ym shah shuh ïa ki kali ba nabar ka jylla. Te ïa kata ka jingrung jingmih jong ki kata shapoh ki tourist spot pat, ka long beit na ka liang ka jong ngi ki nongïalam jong ki Tourist Taxi Association bapher bapher, ka long ba ngim kwah ban kit khlieh, namar kumba ngan ong ne kumba 26 tarik ngan pynshai khyndiat mo halor kata ka jingkylli jong phi. Ka long ba ha 26 tarik jong u bnai June ngi la ïakynduh ïa u Conrad Sangma, ngi la ïakren halor kata kum ki nongïalam jong ki nongñiah kali kamai, ngi la ïakren halor ba ïadei ba ong ba ngin khang ïa ki tourist spot, te u ong na ka liang jong u, u ong ka long kumno lada ngi pynkut noh tang Khanapara mo. Te ngi ong na ka liang jong ngi, ngi long ba kloi ban leh kumta. Te u ong halor ba ngin ïakren ïa kata pat, u ong u Chief Minister Conrad Sangma u ong ba kit khlieh noh phi ïa kane ka kam. Te na ka liang jong ngi ngim dei ka sorkar, ki nongñiah kali kamai ngim dei ka sorkar, ka dei ka kamram jong ka sorkar. Te ngi pan ïa kane ka long ba kane ka 16 tarik ngin kren shai beit hangne ba kan long kum ka jingpyrshang kaba rit. Lada ka long ne kam long mo, kam ong ngi ong ka strike tang ba hoi ka dei ka strike tang ba long kan long kum ka jingpyrshang kaba rit. 16 tarik shaneng jong September ngin khlem da buh por ïa kane ka strike bad lada long kaba lah ngin peit ïa kaei kaban jia ban long. Te lada ka sorkar ka khot ban ïakren noh, te na ka liang jong ngi ngin long kiba kloi ban ïakynduh bad ka sorkar ban ïakren halor kane ka mat jingdawa jong ngi. Ïa kata ngin ong ïa phi kan don ha kum kata ka dkhot, kan don bad kata ka jingktah, hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ong beit kumne. Lada ki tourist kiba wan na namar ka jylla ngin pynshai ha kane ka por, khamtam ïa kito ki jaka ïing basa mo, ïing basa kine kitai kiba la book lypa, kiba la don ki tourist kiban wan ha kine ki bnai September. Te ngi pynshai sha phi ruh ha kane ka por ba na ka liang jong ngi ki association pher pher kiba don jong ki tourist taxi ba na ka jylla ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi, ngi ong ba lada ngi pyntip lypa ïa kane ba phin long husiar, ba phin ïaid shakhmat lane ban booking lane katai mo, ngi la pyntip ïa kane shi taïew ar taïew shuwa. MeghalayaPost.news.